Kawei ka samla na Ri Lum Garo ka la lait thaw na ki tyrsim jong u samla uba la rong ïa ka ha ka kali jong u bad u la teh ïa ka shyntur jong ka ba kan ym lait hala briew. Ïa kane ka kali la register na Tura bad la ïoh kem ha East Garo Hills ha shnong Rangmalgre. Ki paidbah ki la ïohsngew ïa ka jingkang bad jingïam jong kane ka samla, ki la bat ïa kane ka kali bad ïa une u samla. Kane ka samla ka la kynnoh ba u la rah jubor ïa ka, katba na ka liang jong une u samla u la kynnoh ba ka la shet kylla ïa u. Ki paidbah ki la aiti ïa kine arngut ha Chiandeng Police Station ha East Garo Hills ban tohkit bniah ïa kane ka kam. Ta shi na khneng aro. Ang ko chiting ka e bia. Tak pliang ang ko tak tangka rupi cha juk pia. Ti rupi cha ba melak ku ba. Rama rambi manan si ak na sora. Panu ni ara. Tak pli bel sibli kha juk mang ko rupi cha juk pia. Ya ni bo nak pliang mai beng ya ni bo ya. Ya. Ya ni bo ya.